Ko himen kopara bayi ha utrai Jesu Christ. Menin kasni ngikin mau burom ya kirikui kibang nginge balapoi shabaning kidon minta badu utrai uble utrai ukun badu mensiam bakui bad kidang lekamen bad ki angel kirikui minta kasni ngikin mau ya ki mensiam balakala habangile reke ya ka sniburom jagarikoi kimdon kamshu ya ka jinkarshan jongi kimdon kamshu ya ka jingduai jongi pinban idon kam yaki kin duai naga binda jongi kin wan yarap naga binda jongi kat bang idon jinge barkin yai rengkat badni barkin pas yau hangi ya ka linti jaga jingkoi kabangi reke ya ka jingken mau ya ki baya ni ken mau ya ki mensiam balakalan ki rikuir ru kilakalan ki mensiam kabangi ken mau mintakas ni ru kilakalan kai ka ba pelong ka we ya ki kalong ke Jingïap kai ka ba pelong ya ni ru ka we ba ki kalong ya ke jingken mau ba ke jingtip pa mangiru ni dia ladang imia nginum long kawe badu ble nginum long kawe bad ka beneng nginum long kawe bad kirikoi ke Jingïap ka pinyalong iangi kawe badu ble kawe ka saindur jogo ble ngios no ka gospel ka saindur jogo ble kalong bangindu bio jingim bam jikut kane kalong ka jingam nur jogo ble na ka binda jogi ublay simkwa bandu iano kaba ula saindur badu jisuru utray shitom ban pynduh iano na kene ka saindur jongo balay badu balay ula tao yangi da kene ka jinkwa bangin yalong kawe badu Henry haba ula yo don buon ki mensiam don buon ki kun kim treshu men yalong kawe badu balay but pinban kila jid ya ka pop ublay ula pa ya ukun ba marwe u jisu but pynduh no ya ka borjong ka pop lemba ka Jingïap chu hangni ngide ban sautu habangi puson chapanga Jingïap ka donru ya ka bor ban pynduh ya ka pop nangi ka Jingïap jong no Jingïap Jogo Jesu Christ kadon ka bor ban pynduh ia ka pop. Ladang iap mangi katong ila ban pynduh ia ka bor jang ka pop. Hoy ladang iap badu Christ. Ladang iap badu Christ, ladang iap pura badu Christ, ngila ban pynduh ia ka bor jang ka pop. Hakini gipor balade ngalale siya Europe iti aru banay iye tam ngalasa ban ngalasa ha kawe ka jaka kaba kerteng anasi ha France but kumba katsan kilometer jingay na anasi kaladon kawe ka jingking kaba itinna to natali ki jingking kaha kawe ka jingking kiyay barabor ki kali kawe pa ka jingking kilabu kumga jingking kabayitinat kabarin bakim shashu baki kali kiniyay bod ki briyo ki wan ban pet kai haga taga jingking na maritinat pana Henry kaya kabadang jihang to man ka tayo lajan lang man ka tayo san hindringo ki kon samla ki penyap yalade da kaba pinno yalade na ka taga jingking Bale kile konta kipenia bale kipenia nga ka Jingïap kalong ka jingailan bania kendu ya ublay ladang iap badu Chris ngilay na ka pop hatu kini ki kinasamla
kibakat kendai arpo esnam ki penno yala de na kata jingki ben beniap yala de hato kinyo yaga kanigi jimma don bon ki kun hapadeng jongiru habaki do chingermen ki peniap yala de mano ba peniap yala de ki buriu ki badu jingermen lese kila yait samla kila yid samla Henry kindik kinsan kisngewthuh bakata ka samla kam issue kala shet kalano kila do jingermen lese don ki kun ki bawat ki kam ki jam Henry klan yo lese kila ngop ha kano ke jingdi ka bashirke bandinta kim shem jingmuchu ha ke jingim joki but ki do jingermen ka ba mut kila do ya ke jingi do jisu ka jingpule naka Shiti jongo Paulus bakoi shir ki Roman ni pule minda ka jingermen ngedon ki bamdon jingermen kinum poisha uble ki badon jingermen ha utrai kin poisha uble shaga jingim bamchuko tinaga taka daw ngala om don arjai ki jingïap kum kini ki jimpiniap yala de kilang ki jait buriu ki peniap yala de namar kindon jingermen shu kindon jingye ha ubale kito ki bange ha ubale kito ki ba yid yaw jisu kito ki badon jingermen ha jisu kimla ban peniap yala de wat hakamat kino ki jingye wat hakamat kino ki jingshita kinum do jingermen namar ke tip what happened ke jingye what happened ke jingshita u jisu unum ino yaki do jingermen kabamur kila do yaw jisu kila pencha yaw jisu kila pencha ka jingya de padu jisu Chris but ka gospel ka karan shai kada ublay shim kwa ban pynduh no yano u jisu shim kwa ban ino yano yakaba ublay ulai di hau te kiba do jingermen pat kim treshu ban yesilok badu jisu kinum treshu ban yadring ka badu ble bananda kinsa jot kinsa penyap yalade kabamon ngi ki kristan ngi demen soto ya ka jingim jongi ka pensham nongrim halor ka jingkarmen ngi karmen what hadin ke jingïap ngin poisha utrai ka jingïap kam de ka jingut ka jingim jongi ka jingïap kalong ka jingka arsi jongi ka jingïap kalong ka jingka jongi shabane but kabangi duai minda kasi nagabinda ki baya lese kila bandon ki kon ki balaya nakabadu jingermen lese kila bandon ki kon ki bamdon ka Sngap Pura badu jisu lese kila bandon ki kon ki mensiam balakala ka pop bagi kin mau ya baro kita ki mensiam balakala ka pop ngimkin mau ya kita ke mensiam ke belayim koi namar gila kin mau ya ki menin but nginge kila poi ki buriu ki bayap haga pop ki don kam jimpin kuid ki buriu ki ba im but ki bayap haga jingkuid ki don kam jimpin kuid kila kermen nadu ka por ba kila ngei kau jisu hadu ka por ba kila ya teko himen ko para ngidon kam yakikon ke ba kermen ya utrai ngidon kam yakikon ke ba yim haga jingkoi omde barabor ki don ki bri ki ba on ngan sa peipan ngan pen kuit pan ngan im kuit no hadin shipor arpo namar ka jingïap kalong ka reality kalong ka jingshisha kabalaban wan shakino kido ki bri ka jingïap kam juburom ya ki kullu ka jingïap kam juburom ya ki kinna ka jingïap kam juburom ya ki kon samla ka jingïap kam juburom ya ki longumi ne longupa
kamburom ia kilindo ne kibisha ka Jingïap kawan syagi baro namar ka Jingïap kalom ka jingshisha kaba utrai ula buha kamajungi namar lagi nigi por covid ngilatip ya kita baro ka Jingïap kalaman poi syakinu kinu kibriu kalempe keman kalampe kerdan ka Jingïap kan wan syangi Henry kumno ngilaban escape Jingïap kumno ngilaban lain lui naga nega Jingïap ngide balong kiba kermen hautrai kiba kermen hautrai kinomiap wat lada ngidukut mensiam naga nega parte kinang imbiang badutrai naga taga daw ka kitab jingstat kala kranchai kadao ya ke mensiam jogi balakalat ke don hakakti jom ubelai ko himen ko para hagane gesmi katbangi kelmal ya ki bayak ngide men sngewthuh ya kane ngide balong balakre haki gospel ngidon bon ki jaka syapang syupongod ki teisoti bala ya ke jingwan jomonong le kurim sanmud kilara ya ke umbinia sanmud kilakle Ngidon ki syakri baap ya ke jingwan jomo kindra ya ki syakri bajait pade badakai bam husia bam sumar ya ke jingwan pai jomo kindra ke gospel ka hikayangi syapang ke Jingïap pun ki jaka ujisu hikayangi syapang ke jingkardor jaga jimpen kare tongin pen kare tongin lam bela kare ngimde ben butai ya ke Sngiyap joni Ngiyap haka bakermen ya utrai ngimde balong kun kita ki kun samla ka bangala om bala do jingkermen nanda ke penyap ya lade ki penno ya lade na ki jaka bakenja ki sting pasi ki bi bak ki penyap ya lade kita kimde ki kun badon jingkermen ba jingid jisu ngide balong ki kun badon jingid ki kun badon jingid jisu ki kon ba kermen hau bele kinum perkaben penyap ya lade Henry ki I benyam Henry omde kalam utrai ki badon utrai kinum le ki kamsniu ki ba imba do Jesu kinum perkat ban le kamsniu ki bamdon ba do Jesu ki perkat lender ban le ki kam basniu togin lang ki kon ba ten krai alade nakabenda ka Jingïap togin tuai nakabenda ki bayi ba toinjo ngilong ginompo mangi ginompo medon ka jingkermen hau Jesu nama lada ni shania hau un ma bi pop joni Jesu be id kerko kerdo yengi kerko kerdo ro ya ki bayak na padang joni ma bi pop joni perlenggot ya jing shitam joni yalam ya ki rusha bene kamta me minta kasni lemba ka hoka sort jong ka ne ki ukerish ba koi pelai lud bun ki men siam na din ben koi pakin long ki paralog joni penyarap ingi ha ka jingim joni enya